Hai ko blay phi iway po perlo jonga kiba jupet ki video ki jonga man la kapor ki ba ngala dep upload bat kam tam ki to ki badang thamai so ba subscribe lem ya kaneka channel ka jonga kana ma phindo pyo I ya ki ba ngan supply ha kaneka channel nadu ki notice khwai bat ki wi te kadon ka wi ka notice khwai kaba en sapnya lekai haka khatwei tarik jong banai ba new snam arajar phun riu ya kane ka jing yakop khwai dokha la pnya da iba keling khoi iyo pneu rengkat bat ki perlok ki jong u bat ka price kalong kaba internet sisa katai kasngi namar kaba ningkong phila ban yo spholak kaba ar lailak ka balai arlak bat naduk ka basau ter haduk ka bakhatsan phinyo silak te ka bairung ha ka te ka singi ka dei khatsan spa tingka bat nga khot nga wer ya phi iwei ba sngobha ban wane simanta ha ka te ka singi bat ha ka te ka singi kan don ru kala kidro namaria kane ngala de pentip naduk ka wi ka tayo bat ngala de pelait ru ya ka notice te ngani thu shapi menta ba kala kidro ha kate gasngiru kalong ka bahiet kador tiket jong kala kidro kadai ar spa sanpho bat san spa arteli kabaning kong phinyo da ka bolero brand new lane phila ban sim da ka pisai phola bat ka ba ar phinyo da ka selirio lane phila ban sim da ka pisa sanlak bat ka balai phila ban yo da ka auto keten top model lane da ka pisa saulak kabasau phinyo da ka auto keten standard lane da ka pisa lailak bat ka ba san phila banyo da ka auto keten ka barim lane da ka pisa ka ba arlak tingka bat kidon ki skoti hadu sauteli phila ban sim da ki skoti lane phila ban sim da ka pisa silak tenga khot nga wer ya phi iwei sngoba wane sim menta ha ka tei ka sngi ka badai khatwei tarik te kito ki perlok nong khwai ki rawon ki ba ju sngotanat bane sim ha ka fishing competition ba pher te phila banwan nadu khat artho tarik namar ka dei ka por banbu chaka te hakatei ka spho tarik kila ban aida u temporary striker bat kinsadi ya ka tiket bat phila ban wan bu ya ka jaka ka jong phi khnang ba phinyo ban yasim bata hakatei ka fishing competition te tangkum ta khublei sibun khublei sajar ngo tenga karpat ya phi iwei like share bat sa comment hapo comment ka ei ka jing sngo ka jong phi khublei sibun